Ngin ïa peit bad nga na ka ktien jong U Blei na ka Gospel ka jong u Lukas na ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 25 ter ter. Hangto ngi ïohi ïa kawei na ka jingïathuhkhana lane kawei na ka jingjia kaba U Jisu u ïathuh ha ki por kiba mynshuwa haba u dang don ha kane ka sla pyrthei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ha khmih ruh uwei u riewsaid u la ïeng bad u la synjuh ïa u, u da ong, Ko Nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U te u la ong ha u, la thoh aïu ha ka hukum? La thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? U te u la ïathuh bad u la ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jingpyrkhat, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. U la ong te ha u, me la ïathuh ïa kaba dei. To leh ïa kane, te men ïoh im. To leh ïa kane, te men ïoh im. Kane dei ka ktien kaba U Jisu u pynphai ïa uta u riewsaid aiñ uba la kylli ïa u ha kata ka por. Kane ka jingjia ngi ïohi hangto ba hadien ba U Jisu, ka dei ka jingjia kaba hadien ba U Jisu u la kynduh bun bun sien ïa kine ki Pharisi. U la kynduh bun bun sien ban ïa sait nia, kane ban ïa nia shaphang ka jinglong jingim jong ki briew ha kata ka por. U Jisu man ba ki ïa sait nia, man ba ki ïa nia, u jop beit ha kata ka jingïania ka jong ki bad kine ki Pharisi. Ngi ïohi hangto ba hadien ba U Jisu u ïai jop, lane u ïai ban ka jingjop ka jong u ïa ka jingïania. Kine ki riewsaid aiñ ki la nang dom, ki nang bishni, ka don kata ka mynsiem jong ka jingdom. Te ki la don kata ka jingïalang hapdeng ka jong ki. Hapdeng ka jong ki ki la don ka jingïalang ban pyrkhat kumno ban pynduh nia ïa U Jisu. Kumno ban pynduh nia noh ïa U Jisu. Te kumta ki la phah ïa uwei u briew na pdeng jong ki, uba long u riewsaid aiñ. Ba ngi tip ha kine ki sngi mynta u dei u pleader. Pleader ngi lah ban ong ba u dei u briew uba stad bha, u dei u briew uba la don ïa ka jingpule kaba tbit bha. Uba la long ruh uta u nongsaid aiñ, bad ka ktien ka thylliej ka jong u ka long kaba tbit bha. Kumba ngi tip ruh ha kine ki sngi kiba mynta, u pleader u long ha kano ka rukom. Kaei kaba ki briew kim lah ban kren, u lah. Kaei kaba ki briew kim lah ïa ban jia, u lah. Lehse lada ka long kano kano ka kam kaba bha, u lah ban pynkylla ïa ka kaba sniew. Kane ka dei ka jinglah jong uta u riewsaid aiñ. Te hangne ngi ïohi ba une u riewsaid aiñ u la, une u riewsaid u la wan ha khmat jong U Jisu ba u la wan ïa ka ban buh ïa ka jingkylli kum kita ki jingtynjuh. Kum kita ki jingtynjuh ïa U Jisu. Bad u da kylli bad u da ong te, u la ong, u ong kumne. Ko Nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong ba la thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? Kumno me pule ha kata ka hukum? U te u la ïathuh bad u la ong, men ïeit ïa la U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me, bad da ka bor jong me, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa u paramarjan jong, bad ïa la u jong u paramarjan kumba ïa lade. Jisu u la ong, me la kren, me la ong ïa kaba dei. To leh ïa kane, te men ïoh im. Te men ïoh im. Kane ka dei ka jingphai ktien ka jong U Jisu ïa une u riewsaid aiñ uba la wan ïa ka ban buh jingkylli ïa U Jisu. Te hadien kata, uta u riewsaid aiñ u la kwah ban pynksan ïa lade. U la ong biang ïa U Jisu, uno te uba long u paramarjan jong nga? Kumno ngan tip ïa uta u paramarjan jong nga? Kumno ngan tip ïa uta u paramarjan jong nga? U Jisu u ïathuh ïa kawei na ka jingïathuhkhana ha kata ka por. Ka jingïathuhkhana ka long kumne. Don uwei u briew uba la leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, ba la hap hapdeng ki nongtuh, kiba haba ki la pynlyngkhuid ïa u, bad haba ki la shoh ïa u, ki la leit noh, ki la ïehnoh ïa u kum uba ïam. Te uwei u lyngdoh, te uwei u lyngdoh, da kaba jia ryngkat u la wan hiar na kata ka lynti, ha kaba uta u briew u don, kaba uta u briew u thiah, bad haba la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sha rud lynti. Kumjuh ruh de uwei u jait Lebi haba la poi sha kata ka jaka, haba u la ïaid lait na kata ka jaka, u la ïohi ïa uta u briew ba la thiah lynter hangta kum u briew uba ïap noh. Haba la ïohi ïa uta u la ïaid kiar noh sha rud lynti ban lait na uta u briew. Hynrei uwei na u kynja Samaria, uwei na u kynja Samaria katba u dang leit jingleit, u la poi haduh kata ka jaka. Te haba u la ïohi ïa u, haba u la ïohi ïa u, u da sngewsynei, u da sngewsynei ïa uta u briew uba don ha kata ka jaka. U da sngewsynei ba u la wan ha u bad u la spaiñ ïa ka jingïam snam jong u, u da theh ruh ïa ka umphniang bad dawai. Te ba u la buh ruh ïa u halor uta u mraw jong u hi ban sumar, ban ri sumar ïa uta u briew uba pang. Bad u da ong ruh ba lada jia ba kata ka jingsumar jong u kam dap, un sa nang ai shuh shuh ïa kaei kaba lut, kaba uta u mraw jong u u pynlut na bynta jong une u briew uba pang shitom. Kane ka dei ka jingïathuhkhana ka jong u Jisu ba u buh ruh ïa ka jingkylli. U buh ruh ïa ka jingkylli ha kata ka por. Na kine ki lai ngut, uno me mut u long u paramarjan? Uno me mut u long uta u paramarjan uba hap hapdeng jong kita ki nongtuh? Kane ka dei ka jingkylli ka jong u Jisu ïa kita, ïa une u nongsaiñ aiñ. Te hangne ngi i ba kane ka ktien jong U Blei ka ïathuh shaphang kane ka hukum, ka hukum kaba kongsan tam, kaba la buh ha ka ktien jong U Blei. Ka hangpdeng jong nga ha kane ka por ka long shaphang ka hukum kaba kongsan tam. Ka hukum kaba kongsan tam. Haba ngi peit katkum na ka ktien jong U Blei ha ki por mynshuwa, naduh ki por kiba mynshuwa, naduh ki por jong u Adam, bad kumta ter ter ngi i ba ha ki por kiba mynshuwa ki briew kim donkam ïa ka hukum. Ki briew kim donkam ïa ka hukum. Hynrei hadien ba u briew u la hap noh ha ka pop, hadien ba u briew u la hap noh ha kata ka pop, U Blei u i ba ka donkam. Ka donkam ïa u briew ban buh ïa ki aiñ ki hukum. Ka donkam ïa u briew ban ïaid ha ki aiñ bad ki hukum. Kumta la buh ïa ki hukum ha u briew, khnang ba u briew un ïaid ryngkat bad kita ki hukum, khnang ba u briew un ïaid ha kita ki hukum kiba U Blei la buh na bynta ka jong ki. Te khnang ba u briew un ïaid ha kita ki hukum, U Blei u la thaw ïa ki hukum na bynta jong ki. Kane kawei na ki hukum kiba U Blei u la buh ka dei ka hukum kaba kongsan tam, kaba ngi i ba u Jisu u kren ïa ka na ka por sha ka por. Bad ka dei ruh ka jingthah ka jong u Kynrad ïa la u jong u khun, khnang ba kumno un hikai lane khnang ba kumno un pyni ïa kata ka hukum ha kita ki briew jong u. Ka hukum ka dei kata kaei na kaei kaba kum ki shakri ki dei ban kohnguh ïa ka. Kum ki shakri ki dei ban kohnguh. Ka hukum ka dei kata ka jingpyntha lane ka jingphah kam ka jong u Kynrad na bynta ki shakri ki jong u. Te haba ngi phai bad pyrkhat bha, ka dei kata ka bynta kaba uta u shakri u dei beit ban leh ïa ka. Lada um lah ban leh ïa ka, kynmaw ba un hap hapdeng jong ka jingpynshitom. Un hap hapdeng jong ka jingpynshitom. Te donkam ïa kita ki shakri ban leh ïa kaei kaba u Kynrad jong ki u la bthah lane kaei kaba u Kynrad jong ki u la hikai lane u la hukum na bynta jong ki ba ki dei ban leh. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien jong U Blei na ka kitab jong Isaïah na ka lynnong kaba 48. Na ka lynnong kaba 48, dkhot kaba 17 ter ter haduh 17 bad kaba 18. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Kumne u ong U Trai, u nongsiewspah jong me, uta uba khuid jong ki Israel. Nga nga long U Trai U Blei jong me, uba hikai ïa me ban pynmyntoi, uba pynruh ïa me ha ka lynti ba ka dei ïa me ban len. Ah, ba men da la shah shkor ïa ki hukum jong nga, te ka jingsuk jong me kan la long kum ka wah, bad ka hok jong me kum ka jingat khyllung ka duriaw. Ah, ba men da shah shkor ïa ki hukum jong nga, te ka jingsuk jong me kan long kum ka wah, bad ka hok jong me kan long kum ka jingat khyllung jong ka duriaw. Ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka ong, ka la kren shai ba ka hukum ka jong U Blei ka long kata kaei la kaei kaba ngi kum ki shakri jong u, kaba ngi dei ban leh beit ïa ka, ngi dei ban leh beit ïa ka. Lada ngi long kita ki shakri kiba kloi ban shah shkor ïa ka hukum ka jong u, ngi long kita ki shakri kiba kloi ban leh ïa ka hukum ka jong u, ngin long kum kata ka um, ngin long kum kata ka wah kaba tuid na ka jingsuk, ngin long kum kata ka wah kaba tuid na ka jingsuk, ba kam don kano kano ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Nangta shuh shuh, haba ngi phai pat na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba ar sha u Timothi, na ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 bad 17, hangto ngi i ba ka ktien jong U Blei ka dei kata kaei la kaei ka jingthoh kaba la pyrsad mynsiem da U Blei. Ktien jong U Blei ka ong kumne, ka jingthoh baroh ka long kata kaba la pyrsad mynsiem na U Blei bad kaba pynmyntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai. Khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai. Kane ka dei kaei kaei kaba la ktien jong U Blei ka la dep ban hikai, ka dep ban ïathuh shaphang jong ngi. La buh ïa ngi ïa ka ktien jong U Blei, la ai ïa ngi ïa ka ktien jong U Blei, bad ha ka ktien jong U Blei la buh ïa ki hukum kiba U Blei u la hukum na ka bynta ki shakri jong u. Ngi long ki shakri jong u. Ngi don ka hukum kaba U Blei u la buh na ka bynta ka jong ngi. Ka ktien jong U Blei kata ka dei ka jingthoh kaba ai ïa ka jinghikai na ka bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ka ai ruh ïa ka jingsneng na ka bynta jong ngi, khnang ba kumno ngi lah ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la sngi. Khnang ba kumno ba u briew un long uba janai ha ka jingim kaba man la sngi. Ki hukum jong U Blei ki long kita ki tynrai jong ka jingshisha ha ka jingim jong ngi kum ki shakri jong U Blei. Haba la hukum ïa ngi, kynmaw ba ym bit ïa ngi, lane ym bit ïano re ïano ban ïaid lait na ka. Haba la hukum ïa ngi, kynmaw ba ym bit ïa ngi ban ïaid lait na ka. Ka hukum kam dei kata ka jingkyrpad lane ka jingai jingmut ba ngi lah ban dang ai daw da kumwei pat, hynrei ka dei kata ka hukum kaba ngim lah ban ai daw. Ngi hap beit ban leh ïa ka khnang ba ngin ym bakla. Khnang ba ngin ym bakla. Ngi hap ban leh ïa ka khnang ba ngin ym bakla. Haba ngi phai na ka Baibl, ngi i ba don bun tylli ki hukum ki jong U Blei, hynrei mynta pat nga kwah ban ïa phai kyrpang bad phi ha kane ka por tang kawei ka hukum kaba ka ktien jong U Blei ka ong ba ka dei ka hukum kaba kongsan tam. Ka dei ka hukum kaba kongsan tam. Nalor baroh ki hukum kiba U Blei u la buh, kane ka dei ka hukum kaba kongsan tam. Kaba nga la pule ïa phi mynne, kumba uto u briew said aiñ u la pule ha khmat ka jong U Jisu. U la ong ba kata ka hukum kaba kongsan tam ka dei kata ka hukum kaba ngin ïeit ïa la u jong U Trai uba U Blei jong ngi, da ka dohnud mynsiem jong ngi, da ka jinglah ka jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin ïeit ruh ïa ki para marjan kumba ïa lade. Ngin ïeit ruh ïa ki para marjan kumba ïa lade. Pule shuh shuh na kato ka ktien jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios na ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 34 haduh kaba 40, ka ong kumne. Te haba ki Pharisi ki la ïohi, ki la ïohsngew ba la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la ïalum lang, ki la ïalum lang. Uwei u riewsaid te uba na ki, khnang ban tynjuh ïa u, u la kylli, Ko Nonghikai, kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? Kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? U Jisu te u la ïathuh ha u, Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane kein ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh na kata ka long, Men ïeit ïa u para marjan jong me kumba ïa lade. Ha kita ki artylli ba sdien ïa ki hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Haba ngi phai kane ka phang pdeng jong kane ka jingkren ka jong nga ka long beit shaphang jong ka jingïeit. Ka long beit shaphang jong ka jingïeit. Kaei ka jingïeit? Ngi lah ban kylli ha kane ka por. Ka jingïeit ka dei kaei re kaei, lane ka dei ka jinglong kaba mih napoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Ka dei kaei re kaei kaba mih napoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Ka dei kata kaba ngim lah ban ïohi ïa ka, lane ngim lah ban ktah, lane ngim lah ban bat, ngim lah ban shim ïa ka. Hynrei ka dei pat kaei re kaei kaba khraw bad kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi kum ki ngeit. Ka jingïeit ka dei kata ka jinglong kaba mih napoh ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi. Haba ngi don ïa ka jingïeit, haba ngi don ïa ka jingïeit, ngi pynpaw sha kiwei da ka jingïeit. Ngi pyni sha kiwei ïa ka jinglong ka jong ngi ba ngi don ïa ka jingïeit. Ka jingïeit ka long kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Haba ngi phai katkum na ka ktien jong U Blei ngi i ba u Paul u kren shai shaphang kane ka jingïeit. Da ong ruh ba lada ngim don ïa ka jingïeit, lada ngim don ïa ka jingïeit, ngi long kum kata ka shangkuriaw kaba sawa shaw shaw shaw. Hynrei tang shu la pynsangeh noh ïa kata ka jingpynsawa pat ka jah noh ïa ka jingsawa. Lada ngim don ïa ka jingïeit, ngi long kum kata ka jingpynsawa. Haba ngi peit na kane ka bynta ngi i ba U Jisu u la pynduh nia wat ïa ki Sadusi kiba long ki nongïohsngew aiñ ha kata ka por. Te namar ba ki Pharisi ki la bishni bad dom ïa U Jisu, kumta ki la tynjuh ïa u bad ki la jied ïa uwei na pdeng jong u, kumba la batai ïa phi mynne, u briew ba tbit nia ha khnang ban ïoh pynduh nia ïa U Jisu. Uta u nongïohsngew aiñ ha kata ka por, kaba ngi tip ruh ha kine ki sngi mynta ba kum ki plida, u la wan ban tynjuh ïa U Jisu, bad u la tynjuh ïa u khnang ban ïoh ban pynduh nia ïa U Jisu da kine ki kyntien. Hynrei ngi i ba U Jisu u kren, u ïathuh pat shaphang kane ka hukum kaba thymmai, ka hukum kaba kongsan, kaba dei ïa ngi iwei pa iwei kum ki bangeit ba ngi dei ban puson bha ïa ka. Haba ngi puson bha shaphang kane ka hukum, shaphang kane ka jingïeit, ka dei kawei na kita ki khubor kaba ngi la ïohsngew ïa ka man la ka por, ka dei kawei na ki khubor kaba ngi la ïoh ban pynkynmaw ïa ka man la ka por ba ngi wan sha ka jingshakri. Hangne nga lah ban ong pat ïa phi ba wat lada phi la ïohsngew ïa ka man la ka por, wat lada phi la ïohsngew, la pynkynmaw ïa phi man la ka por, hynrei nga nud ban ong ïa phi ha ka por pat ba wat lada ngi la ïohsngew bun bun sien ruh, ngim lah pat ban pyntreikam ïa ka. Ngim lah pat ban pyntreikam ïa ka ha ka jingim jong ngi. Donkam ïa ngi iwei pa iwei ba ngin pyntreikam ïa ka, ym tang ba ngin shu ïohsngew ïa ka, ym tang ba ngin shu ïoh shah pynkynmaw ïa ngi shaphang jong ka, ym tang ba ngin shu tip shaphang jong ka, ym tang ba ngin shu la pule lyndet shaphang jong ka, hynrei donkam ruh ïa ngi ban leh ïa ka. Ka hukum ka dei kaba ngi hap ban leh beit ïa ka. Ka dei kata ka hukum kaba U Blei u la hukum na ka bynta jong ngi ba ngim dei ban ïaid lait na ka, khnang ba ngin long kita ki briew kiba janai, khnang ba ngin lah ban long kita ki briew kiba janai. Haba ngi long kita ki briew kiba janai, ngi donkam ruh ïa kata ka jingngeit ha ka jingim jong ngi. Ka jingngeit ka long ruh kawei na ka jinglong kaba ngi dei ban don kum kita ki bangeit. Ngi dei ban long kita ki briew kiba don ïa kata ka jingngeit kaba skhem, kaba ngi lah ban ngeit ha kata ka hukum kaba kongsan kaba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi. Te lada ngi don ïa kata ka jingngeit, ngi lah ruh ban long kita ki briew kiba leh ïa kata ka hukum. Ym tang kita ki briew kiba ngeit. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh ba ym dei tang ba ngi don tang ïa kata ka jingngeit, ngi donkam ruh ban don ïa ka jingkyrmen. Ngi donkam ruh ban don ïa ka jingkyrmen. Lada ngim don ïa ka jingkyrmen, ngi long kum kita ki briew kiba ïap, ong ka ktien jong U Blei. Ngi long kum kita ki briew kiba ïap, ong ka ktien jong U Blei. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ka ban don ïa ka jingngeit, donkam ruh ban don ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Nalor kine ki ar tylli ki jinglong kiba don ha ka jingim jong ngi, Ong ka ktien jong U Blei ba ka jingïeit ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. Ka jingïeit ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. Ngi phai na ka ktien jong U Blei na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Korinth, na ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, u Paul u kren kumne: La nga kren da ki thylli ki briew bad ki angel, haba ngam don ïa ka jingïeit, nga la jia long kum ka wiang rnong ba sawa, ne kum ka shakriaw ba riew shaw shaw. Bad la nga don ka jingïathuhlypa bad nga shemphang ïa ka jingmaïan baroh bad ïa ka jingtip baroh, bad la nga don ruh ïa ka jingngeit baroh kat ban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ïa ka jingïeit, ngam long ei ei ruh em. Bad la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba don ki jong nga ban bsa ïa kiba duk, bad la nga aiti ïa ka met ban thang, haba ngam don ïa ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. Ka jingïeit ka ïashah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ, ka jingïeit kam ju leh sarong ïa lade, kam ju pynmeng, kam ju leh khlem akor, kam wad tang ïa kiei kiei ruh la ka jong, kam shait ban khih bitar, lane kam tharai sniew, kam kmen ha ka jingbym hok, hynrei ka ïakmen lang bad ka jingshisha. Ka ïashah jem ruh ïa kiei kiei baroh, ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah ruh ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit kan ym duh lano lano ruh, hynrei la ki don ki jingïathuhlypa, yn sa pyndam noh ïa ki. La ki don ki thylliej, yn sa pynwai noh ïa ki. La ka don kata ka jingtip, kan sa dam noh ha kawei ka sngi. Namar ngi tip ba tang katto katne ba ngi ïathuhlypa ruh tang katto katne. Hynrei ynda kata kaba janai kan poi, ynda kata yn pyndam noh ïa kata kaba tang katto katne. Mynba nga dang khynnah, nga la kren kum u khynnah, nga la sngew kum u khynnah, nga la pyrkhat kum u khynnah keiñ. Hynrei mynta ba nga la rangbah, nga la ïehnoh ïa kita kiei kiei ruh ki jong u khynnah, namar mynta ngi la ïohi tang kumba ha ka ïit ba byrngut kaba, ha kaba dum byrngut byrnget, hynrei hangta markhmat markhmat. Mynta nga tip tang katto katne, hynrei hangta ngan ithuh biang kumjuh ruh kumba la ithuh biang ruh ïa nga. Te kumta ka ïaishah ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, kine lai, hynrei kaba kham kongsan na kine ka long ka jingïeit. Kaba kham kongsan na kine ka long ka jingïeit. Ktien jong U Blei ka ïathuh, ka la ong shai ba wat lada don kita ki jingïathuhlypa, lada don kata ka jingnang jingtip ha ka jingim jong ngi, lada don kata ka jinglah ha ka jingim jong ngi kaba ngi lah ha ka jingnang jingtip ka jong ngi, hynrei lada ngim don ïa ka jingïeit, kine kiei kiei baroh kin ym long ei ei ruh em. Ka jingïeit ka dei kata kaei kaei kaba lah ban pynlong ïa ka jinglong ka jong ngi na ka jinglong kaba sniew sha ka jinglong kaba bha. Ka lah ban pynlong ïa ngi na ka jinglong kaba sniew sha ka jinglong kaba bha. Ka jingïeit ka lah ban pynlong ïa ngi na kata ka jingkwah lanot sha ka jingbym kwah lanot. Ka jingïeit ka lah ban pynlong ïa ngi na kata ka jingpihuiñ sha kata ka jingbym pihuiñ. Nangta shuh shuh, ka lah ban pynlong ïa ngi ïa ka jinglong kaba ngi ju long man la ka por, na ka jinglong sngewkhlaiñ sha ka jinglong bym sngewkhlaiñ. Kane ka dei ka jinglah jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Lada ngi don ïa ka jingïeit, ngin kylla na kita kiei kiei baroh ha ka jingim ka man la ka sngi. Kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka la ong shai ba donkam ïa ngi kiba ngeit, donkam ïa ka jingngeit, donkam ïa ka jingkyrmen, hynrei na kine kiei kiei baroh, na kine ki artylli, ka jingïeit kawei ka long kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi, kaba kham kongsan ha ka jingim jong ngi ka long ka jingïeit. Ha ki por ki bym shuwa, ngi kum ki briew, kum ki shakri jong U Trai, ngi pyrkhat kum ki khynnah, ngim pat sngewthuh shaphang ka ktien jong U Blei, ngi pyrkhat kum ki khynnah, ngi ïaid kum ki khynnah, ngi leh kum ki khynnah, hynrei mynta donkam ïa ngi ïa ka ban puson bha ïa ka ktien jong U Blei. Donkam ïa ngi ïa ka ban pyrkhat bha ïa ka ktien jong U Blei, ïa ban long rangbah ha ka jinglong, long rangbah ha ka jingmut jingpyrkhat, long rangbah ha ki bynta baroh, ong ka ktien jong U Blei. Khnang ba ngi lah ïa ban long kita ki briew kiba janai, ba ïaid ryngkat bad U Blei. Hangne haba ngi phai shaphang kane ka jingïeit, Ngi i ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh shaphang ka jingïeit ka jong ngi ïa la u jong U Blei. Ka jingïeit ka jong ngi ïa la u jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba men ïeit ïa U Blei uba U Kpa jong ngi da ka dohnud ka mynsiem jong ngi baroh. Hangne ka jingïeit ïa U Blei. Kaei kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei? Kaei kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei? Ngin ïa phai khyndiat shaphang kane ka jingïeit. Kane ka dei ka jingïeit kaba wan na U Blei. Kane ka jingïeit ka dei kaba wan na U Blei. U Blei u long ka jingïeit, ong ka ktien jong U Blei. Peit na u Ïoannis ba nyngkong, na ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 7 haduh ba 8. Hangto ngi i ba ka jingïeit ka wan na U Blei. Ka jingïeit ka dei na U Blei. U Blei u long ka jingïeit. Kumta ngi donkam ban ïeit ïa la u jong U Blei ka jong ngi da ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi baroh. Ïoannis lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Ktien jong U Blei kaba ong kumne: Ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Te uwei pa uwei baroh uba ïeit la kha ïa u na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Hangne ka ktien jong U Blei ka la ïathuh, ka la ong shai ba ka jingïeit ka long na U Blei, ba U Blei u long ka jingïeit. Kumta ka dei ïa ngi ïa ka ban ïeit ïa U Blei. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi baroh, da ka jinglah jong ngi baroh, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei, namar ba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. U Blei u la phah ïa la u jong u Khun ba la kha mawei, namar ba u ïeit ïa ka pyrthei haduh katta katta. U Khun uba long uta u Khun uba marwei, u la kha marwei ïa u. Hynrei u la phah noh sha ka pyrthei. U tip ba une u Khun uba nga ngan phah sha ka pyrthei un sa shah kren beiñ, un sa shah len thymmai, un sa shah ñiew beiñ ha ka pyrthei. Hynrei u phah namar ba u ïeit ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Namar u ïeit ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ktien jong U Blei ka ong naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u jong u Khun ba la kha marwei. Uei uei uba ngeit ha u un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kane ka dei ka jingïeit shynna ka jong U Blei ïa ka pyrthei. Namar kata ka daw, U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. Donkam ïa ngi ruh ba ngin ïeit ïa U Blei, namar ba U Blei u long ka jingïeit. Ka dei ruh ïa ki briew ki jong u ban ïeit ïa u. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei namar ba u la ïeit shuwa ïa ngi, ong ka ktien jong U Blei. Ngin peit shuh shuh na ka kitab ki Salm, na ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 3 haduh kaba 6. Kitab Salm lynnong ba 8, dkhot ba 3, 6, ong kumne: Haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me, ka kam ki shynriah kti jong me, u bnai bad ki khlur kiba me la buh, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u, naba me la pynlong ïa u tang khyndiat kham ban ïa U Blei, bad me la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndon burom. Me la pynlong ïa u ban ïoh ka jingsynshar halor ka jingleh ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki sla kjat jong u. Hapoh ki sla kjat ki jong u. Hangne ngi sngewthuh shai ïa ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba U Blei u la ïeit kyrpang ïa ngi kum ki briew. U la ïeit kyrpang ïa ngi kum ki briew. Na pdeng ki jingthaw baroh U Blei u la ïeit kyrpang ïa ki briew, ban ïa kiwei pat ki jingthaw. U la buh ïa u briew halor kita kiwei pat ki jingthaw. U la buh ïa ki briew ban long ki nongsynshar, ban long kita kiba phong ïa ka pansngiat ka jong u, ban lah ïa ka ban synshar ïa kita ki jingthaw jong U Blei ba don ha kane ka pyrthei. Nalor ki khlur, nalor kita ki jingthaw ba U Blei u la thaw kyrpang na ki kti, nalor ki u bnai, ki jingthaw baroh ba U Blei u la thaw, U Blei u la ïeit kyrpang eh ïa ngi ki briew. Te kumta ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa u. Ka dei ban ïeit ïa u da ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi baroh, da ka jinglah jong ngi baroh, bad da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh. Ban ïeit ïa U Blei, donkam bad ïa ngi ban sumar ïa ki hukum ki jong u. Ban ïeit ïa U Blei, donkam ïa ngi kum ki bangeit ba ngin sumar ïa ki hukum ki jong u. U Jisu u ong ha ka shithi ka jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 10, ba ong kumne. Jisu u ong kumne: Lada phi sumar ïa ki hukum jong nga, Phin ïoh ïaineh ha kata ka jingïeit jong nga, kumba nga ïeit, kumba nga keiñ nga la sumar ïa ki hukum uta u Kpa jong nga, bad nga ïaineh ha ka jingïeit jong u. Nga ïaineh ha ka jingïeit jong u. Lada phi sumar ïa ki hukum jong nga, phin ïoh ïaineh ha kata ka jingïeit jong nga, kumba nga keiñ nga la sumar ïa ki hukum uta u Kpa jong nga. Kane ka dei kata ka bynta kaba kum ki bangeit, kumno ngin ïeit ïa uta U Blei uba long u nongthaw jong ngi, uba la ïeit shuwa ïa ngi. Ban ïeit ïa u, donkam ïa ngi ban sumar ïa ki hukum jong u. Donkam ïa ngi ban sumar ïa ki hukum jong u. Kumba U Jisu u la kren shai, u la ong shai ba lada phi sumar ïa ki hukum jong nga, lada phi sumar ïa ki hukum jong nga, phi long kita kiba ïaineh ha kata ka jingïeit. Phi long kita kiba la ïaineh ha kata ka jingïeit. Namar ba nga ruh nga la sumar ïa ki hukum jong U Kpa jong nga, nga ïaineh ha kata ka jingïeit jong U Kpa jong nga. Kumta phi ruh phin ïaineh ha kata ka jingïeit, ong U Jisu ha kata ka por. Phin long kita kiba ïaineh ha kata ka jingïeit jong nga, kumba nga la sumar ïa ki hukum U Kpa jong nga, bad nga la ïaineh ruh ha kata ka jingïeit jong u. Namar kata ka dei ïa ngi kum kita ki bangeit ba ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi baroh, khnang ba ngi lah ban long kita ki shakri jong U Trai kiba la pyndep hok ïa ka kamram ka jong ngi ha kata ka bynta kaba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kane ka dei ka hukum kaba kongsan tam na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ba ngi dei ban leh ïa ka, ba ngi dei ban pyndep ïa ka ha kata ka lynti ïaid ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Nangta shuh shuh nalor ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, peit lyngkot lyngkot nalor ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, ka ktien U Blei ka la ïathuh ba kaba ar ka long ba ka jingïeit ïa u paramarjan. Kaba ar ka long ba ka jingïeit ïa la u paramarjan. Ha kane ka jingïeit la kynthup lut ïa ka jingïeit naduh ka jingïeit para bangeit, jingïeit paralok, jingïeit paramarjan, bad ka jingïeit wat ïa ki nongshun ruh. Ha kane ka jingïeit la kynthup lang. Ka dei ka jingïeit kaba donkam ha ka jingim jong ngi. Phi lah ban ong ba nga ïeit ïa U Blei uba long u nongthaw jong ngi, uba la thaw ïa ngi. Nga ïeit ïa U Blei uba, ïa U Jisu uba long u nongpynim jong ngi, uba la pynim ïa ngi, uba la ai ïa ka jingim jong ngi, uba la shah ïap na ka bynta ki pop jong ngi. Phi lah ban ong kumta, hynrei lada phim ïeit ïa la u jong u paramarjan, lada phim ïeit ïa la u jong u para bangeit, lada phim ïeit ïa la u jong u nongshun, kynmaw ba kata ka jingïeit ka long balei balei. Phim lah ban ïeit ïa la u jong u kynrad jong phi lada phim ïeit ïa kine. Kane ka dei kawei ka bynta kaba donkam ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Ngi donkam ban ïeit ïa la u jong u paramarjan. Ngi donkam ban ïeit ïa la u jong ki para bangeit. Ngi donkam ban ïeit ïa ki jong ki paralok parajor, ki lane ki nongshun, wat ïa ki nongshun ruh U Jisu u ong ba donkam ïa ngi ban ïeit. Hangne haba ngi peit na ka ktien jong U Blei ngi i ba une u riewsaid namar ba u kwah ban tynjuh ïa U Jisu u kylli, kiei kita ki paramarjan, kiei kita ki paramarjan ba nga lah ban ïeit ïa ki, kiei kita ki paramarjan ba nga lah ban ïeit ïa ki. Kumjuh ruh ha kine ki sngi lane ha kane ka por mynta phi lah ban kylli ha la ka jong ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kiei kita ki paramarjan kiba nga lah ban ïeit. Kita paramarjan ki dei, kynmaw ba ki dei kita ki briew ba don ha syndah jong phi, ki dei kita ki briew kiba im ryngkat bad phi, kiba don marjan ha ka ïing ka sem jong phi, kiba phi ïakynduh ïa ki man la ka por, lehse phi lah ban ïakynduh ïa ki ha teng ha teng ruh kumjuh, phi lah ban ïakynduh ïa ki ha kino kino ki bynta ruh, hynrei kine ki dei kita ki paramarjan jong phi, ki dei ki paramarjan jong phi. Donkam ïa ki ban ïeit. Donkam ïa ki ban ïeit. Ym dei ba phin ong ba utai u paramarjan u jong nga u lor kumta, u leh kumta, u leh pyrshah ïa nga, u leh kiei kiei ba ngam sngewtynnat, ngam lah ban ïeit ïa u. Kata ka dei kaei kaei kaba bakla ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Namar donkam ïa ngi ban ïeit ïa la u jong u paramarjan. Ong ka ktien jong U Blei, ka hukum kaba kongsan tam ka dei kata ba ngin ïeit ïa la u jong u paramarjan jong ngi kumba ngi ïeit ïa lade. Kumba ngi ïeit ïa lade. Haba ngi pyrkhat bha ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit, pyrkhat bha ha ka jingim kaba kynja doh ka jong ngi shuh shuh. Lehse lada ngi kum ot ïa ka kti khyndiat ha ka dkhot met ka jong ngi. Lada ngi sumot khyndiat na ka kti ha ka dkhot met ka jong ngi, ka mih ka snam, katno ka mynsiem ka pang, katno ka mynsiem ka ktah, namar ba ka mih ka snam na ka kti ka jong nga. Kane ka dei ka jingïeit ka jong nga ïa lade. Ka dei ka jingïeit ka jong phi ïa lade. Kumjuh ruh u Jisu u ong ba phi donkam ban ïeit ha kata ka rukom ïa u para marjan jong phi. Kumba phi ïeit ïa lade, kumta ïeit ruh ïa la u jong u para marjan. Kane ka dei ka bynta kaba u Jisu u la dep ban hikai namar ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngim lah ban ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïeit ïa uta u nongthaw jong ngi, ngi ïeit ïa uta u Jisu Khrist uba long nongpynim jong ngi, lada ngim ïeit pat ïa ki para marjan, kata ka jingïeit jong ngi ka long kaba lehnohei. Ka jingïeit ka jong ngi ïa la u jong u para marjan ka long ba donkam haduh katta katta. Ngi kynduh ïa ki man la ka sngi, ngi im ryngkat bad ki man la ka por, ngi donkam ban ïeit ïa ki. Shibun kiei kiei ki jingtynjuh, ki jingpynshoi kin wan ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ki para marjan ka jong ngi. Lehse ka lah ban long kaba ba ki pynthut ïa phi lane phi pynthut ïa ki, kane ka dei ka jinglong kaba phi pynïashem man la ka por, hynrei donkam pat ïa kaban pynleit jingmut bha ïa ka ktien U Blei. Kane ka dei ka hukum ka jong u Jisu Khrist, ka hukum kaba kongsan tam kaba ngi dei ban leh beit ïa ka. Ngi donkam ban ïeit ïa ka para marjan. Lada ngim ïeit, kynmaw ba ka jingim jong ngi ka long lehnohei. Ka jingim jong ngi ka long lehnohei. Nangta shuh shuh ba ngi phai pat na ka ktien jong U Blei ngi i ba ha kane ka jingïeit para marjan ka don ruh ka jingïeit para bangeit. Ka don ruh ka jingïeit para bangeit. Ka shithi ka jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 2. Ka shithi ba nyngkong ka jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11. Hangto ka ïathuh shaphang kata ka jingïeit para bangeit. Ka ïathuh shaphang kata ka jingïeit kaba para bangeit kaba ngi kum ki shakri jong U Trai ngi donkam ïa kata ka jingïeit para bangeit. Shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 ter ter haduh kaba 11, ngan pule ïa ka. Uta uba ong ba u don ha kata ka jingshai bad uba shun pynban ïa u para bangeit jong u, u don ha ka jingdum haduh mynta. Uta uba ong ba u don ha kata ka jingshai bad uba shun pynban ïa u para bangeit jong u, u don ha kata ka jingdum haduh mynta. Jar uba ïeit ïa la u para bangeit u ïaisah ha kata ka jingshai bad ha u ym don ka daw jong ka jingjynthut. Ym don ka daw ka jingjynthut. Hynrei jar uba shun ïa la u para bangeit u don ha kata ka jingdum bad u ïaid ruh ha kata ka jingdum bad um tip shuh shaei u leit. Naba kata ka jingdum ka la pynmatlah noh ïa ka khmat ka jong u. Ktien jong U Blei ka la ïathuh, ka la hikai shai ïa ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka jingïeit para bangeit ka long kawei na ka bynta kaba ngi donkam ïa kaban sngewthuh shai. Ka jingïeit para bangeit ka long ba donkam ha ka jingim jong ngi. La ka ktien jong U Blei ka ong ba lada ngi shun ïa la u jong u para bangeit, lada ngi shun ïa la u jong u para bangeit, ngi don hapoh jong ka jingdum kaba dum tliw. Ngi don hapoh jong ka jingdum kaba dum tliw. Haduh mynta kane ka sngi mynta, lada ngi shun ïa la u jong u para bangeit, kynmaw ba ngi don hapdeng jong ka jingdum kaba dum tliw. Pyrkhat bha ïa ka jong jingim. Pyrkhat bha ïa lade. Haba ngi don hapdeng jong ka jingdum, lehse mynmiet, ha ka por ba ngi don hapoh kamra, ka light ka lip noh. Ha kata ka minit kaba phi don hapoh jong ka kamra ka lip noh. Baroh kawei ka kamra ka la dum. Kaei kaban jia? Phim tip shaei ban ïaid. Phim tip shano ngan rung. Phim tip shano ngan leit. Namar ba ka la dum tliw. Ka jingdum ka wan ryngkat ha ka jingim jong phi. Ka jingdum ka wan ban tap ha ka jingim jong phi. Kumta ka long ruh ïa ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Lada ngi shun ïa ki para bangeit, ngi long ha kata ka rukom. Ngim tip shaei ban ïaid. Ngim tip shaei ba ngin jam. Ka jingim ka jong ngi ka long kum kata ka jingim kaba ym don lynti ban ïaid. Ym don shuh ban ïaid ha kata ka jingim ka jong ngi. Ngi don hapdeng jong ka jingdum bad ngim tip shaei ba kata ka lynti kan lam ïa ngi. Namar ba kata ka jingdum ka la pynmatlah noh ïa ki khmat jong ngi. Namar kata ka jingdum ka la pynmatlah noh ïa ki khmat jong ngi. Hynrei lada ngi ïeit pat ïa ki para bangeit, ngi long kum uta u briew ba don hapdeng jong ka jingshai. Ba don hapdeng jong ka jingshai, la jingeh ki wan ngi lah ban ïaid lyngba. Jingeh ki wan ngi lah ban ïaleh pyrshah. Jingeh ki wan ngi lah ban khom ïa ki. Namar ba ngi don hapdeng jong ka jingshai. Te kumta kum ki bangeit ngi donkam ïa kane ka jingïeit kaba, ka jingïeit para bangeit. Khnang ba ngin long kum kita ki briew ba don hapdeng jong ka jingshai. Nangta shuh shuh ngi i na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei na kajuh hi ka shithi kaba jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 3 pat ka dkhot kaba 14 haduh kaba 15 ka ong kumne. Ngi tip ba ngi la lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim, naba ngi ïeit ïa ki para bangeit. Jar uba ïeit u dang sah ha kata, jar u bym ïeit u dang sah ha kata ka jingïap. Uwei pa uwei baroh uba shun ïa la para bangeit u long u nongshoh briew, bad phi tip ba ym don u nongshoh briew uba don ïa ka jingim bymjukut kaba sah ha u. Ym don u nongshoh briew uba don ïa ka jingim bymjukut kaba sah ha u. Kane ruh kawei pat ka bynta kaba ka ktien jong U Blei ka la batai shai shaphang kata ka jingïeit para bangeit. Shaphang ka jingïeit para bangeit. Lada ngi don ïa kata ka jingïeit para bangeit, ong ka ktien jong U Blei, ngi la dep ban kam lypa sha shiliang jong ka wah na kata ka jingïap. Ngi la dep ban kam lypa sha shiliang jong kata ka jingïap kaba la ap na kata ka jingim jong ngi. Ngi la poi sha kata ka bynta jong ka jingim. Ngi la poi lypa ha shiteng lynti jong ba ngin leit sha kata ka jingim kaba bymjukut, kaba wan na kata ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngim ïeit pat ïa la jong para bangeit jong ngi, ktien jong U Blei ka ong ba ngi long kum uta u nongshoh briew, kum uta u nongshoh briew. Nga ngeit skhem ba baroh baroh ngi tip ïa uta u nongshoh briew, ngi tip ïa uta u nongshoh briew. Namar ba hangne ha ri Khasi ngi ju kham ïohsngew bha shaphang kine ki nongshoh briew. Ki dei kita ki briew kiba don ïa la ka jong ka kam, ka kam ka jong ki, ki la shim ïa ka long ban pynïap ïano re ïano, ban shim snam ïano re ïano. Kane ka dei ka bynta ka kam ka jong ki. Bad ha ka por ba ki briew kim nym i ïa ki, ki ïakynduh ïano re ïano marwei shimet, ki leh ïa kata ka kam ïa ka ban pynïap lane ïa ka ban pynjot ïa ka jingim jong kita kiwei pat ki briew. Kane ka dei ka jinglong jong u nongshoh briew. Ka ktien jong U Blei ka la ïathuh, ka la ong shai ba u nongshoh briew, kynmaw ba uta u nongshoh briew, um shem ka jinglong jong u, kam shem don ïa kata ka jingim bymjukut. Kam shem don shuh ïa ka jingim bymjukut ha ka jingim jong u. Namar u long uta u briew uba la long leh pyrshah ïa U Blei. U la long uta u briew uba leh pyrshah ïa ka hukum jong U Blei. U long uta u briew uba sniew bad uba pynïap briew. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien jong U Blei kaba hikai na bynta jong ngi lada ngi long kita ki briew kiba isih ïa la ka jong ki para bangeit. Isih ïa la ka jong ki para bangeit, ngi long kum kita ki nongshoh briew. Ngi donkam ban sngewthuh shai ha ka jingim jong ngi. Kane ka dei kawei na ka bynta jong ka hukum ka jong U Jisu uba la hikai na bynta jong ngi ba ka jingïeit para bangeit ka long kaba kordor ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ïa ka ban don ïa kane ka jingïeit ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei khnang ba ngin lah ïa kaba ngin ïaid shaphrang ha kaba ngin shakri ïa la u jong u nongpynim jong ngi. Nangta shuh shuh kawei pat ka jingïeit kaba nga wanrah ïa phi ha kane ka por ka long shaphang ka jingïeit ïa ki nongshun. Ka jingïeit ïa ki nongshun. Ka ktien jong U Blei na u Mathaios lynnong kaba 44, na ka lynnong kaba 5. Mathaios lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 44. Hangto ka ïathuh, U Jisu u ïathuh shaphang kata ka jingïeit ïa ki nongshun. Ngan pule ïa kine ki ktien ba ong kumne. Phi la ïohsngew ba la ong, men ïeit ïa u para marjan, men shun ruh ïa uba shun ïa me. Ktien U Blei ka ïathuh ka la ong kumne, ba kum ki briew ngi ju ïohsngew, ngi ju ïohsngew ba ka ktien U Blei, ngi ju ïohsngew lyngba shibun ki ktien kiba ong ba men ïeit ïa u para marjan, hynrei men shun ruh ïa uba shun ïa me. Hynrei U Jisu pat u ong kumne, hynrei nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi. Bad to kyrkhu ruh ïa kiba tim ïa phi. To leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai ruh na ka bynta kiba leh sniew ïa phi. Ban leh beiñ ruh. To duwai ruh na ka bynta kiba leh sniew ïa phi, bad leh beiñ ruh ïa phi. Ba phin ïoh long ki khun jong U Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba duk, bad ha kiba bha. U phah ruh ïa u slap ha kiba hok bad ha kibym hok. Naba lada phi shu ïeit ïa kiba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Lada phi nguh ruh tang ïa ki kur jong phi, phi leh kaba bha por aïu? Hato ki nongkhrong ruh kim leh kumjuh? Namar kata phin ïa long kiba janai, kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Kane ka dei kawei na ka jingïeit kaba ka ktien jong U Blei ka la kren ha ngi iwei pa iwei ha kane ka por mynta. Ka jingïeit kaba eh tam ïa ngi ban leh. Ka jingïeit kaba eh tam ïa ngi ban leh. Ban ïeit ïa ki para bangeit ki suk, ban ïeit ïa ki para marjan ki suk, ban ïeit ïa ki paralok parajor ki suk, ban ïeit ïa para briew ki suk ïa ngi. Hynrei ban ïeit ïa ki nongshun ka long kaba eh haduh katta katta. Pyrkhat kumno ngin ïeit ïa ki nongshun. Kumno ngin ïeit ïa ki nongshun. Pyrkhat bad pynleit jingmut bha ha ka jingim jong ngi. Jisu u la ban jur ïa kane kawei mynta ba ngi donkam ban ïeit wat ïa ki nongshun jong ngi ruh. Ngi donkam ban ïeit wat ïa ki nongshun jong ngi. Kumno ngan ïeit ïa uta u nongshun jong nga? Kumno utei u briew uba la pynsngewsih ïa nga? Kumno utei u briew uba la kren beiñ ïa nga? Kumno utei u briew uba long u nongshun uba ngi la ïashun mynta da ki phew phew snem. Ka jingïashun ka jong ngi kaba bym long shuh wat tang ban ïa ïuh, lane wat tang ban ïa rung, ban ïa mih, lane wat tang ban ïa kren ruh. Kumno ngan ïeit ïa uta u nongshun? Kumno ngan ïeit ïa uta u nongshun? Ktien U Blei ka ong ba donkam ïa ngi ban ïeit ïa u nongshun. Namar kata, kum kita kiba ngi donkam ban kylla ha ka jingim jong ngi. Donkam ban kylla noh ïa ka jingim jong ngi kaba man la sngi. Donkam ban pynlong noh ïa ka jinglong ka jong ngi na ka jinglong kaba ngi ju long sha ka jinglong kaba thymmai. Khnang ba ngin lah pat ban ïeit wat ïa ki nongshun, wat ïa ki nongshun ki jong ngi ruh. Ktien jong U Blei ka la kren shai ba, ka la ong shai, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to kyrkhu ruh ïa kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai ruh na ka bynta kiba leh sniew ïa phi. Kane ka dei ka jingdonkam ha ka jingim jong ngi, ka jingdonkam kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi ba ngi dei ban leh, khnang ba ngin long kita ki shakri kiba janai, kiba lah ban mih paw ha khmat ka jong U Blei, ryngkat bad kita ki jingleh bha ki jong ngi kiba man la sngi. Dei na kata ka daw ba u Paul u thoh shai ha ka shithi ka jong u sha ki nong Korinth, u ong ba ka jingïeit ka long kaba kongsan tam. Lada ngim don ïa ka jingïeit, lada ngim don ïa ka jingïeit, ngi long kum kata ka wiang ka, lane ka shakuriaw, lane ka wiang rnong kaba sawa shaw shaw. Hynrei tang shu sangeh noh ka jingpynsawa ka jah noh. Kumjuh ruh ka long ïa ka jingim jong ngi kum ki briew, lada ngim don ïa ka jingïeit, kumba ba ngi long kum kita ki bynta. Bad wat lada ngi la leh shibun kiei kiei kiba bha, ong u Paul, ngi la leh shibun kita kiei kiei kiba bha na bynta kiwei pat, na bynta kiba duk, kiba kyrduh, na bynta ki khun swet, ki rangli, ngi la ïarap ïa ki, ngi la leh, ngi la ai sngewbha ïa ki, hapdeng ka jingjynjar ka jong ki, ngi la kloi ïa ka ban leh bha na bynta jong ki. Hynrei haba ngim don ïa ka jingïeit, kumba ba kita ki jingleh bha jong ngi baroh ki long lehnohei baroh, ki long lehnohei baroh. Namar ba ka donkam ïa ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Hapdeng ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïeit. Ktien jong U Blei ka kren shai ba ha ka jingim jong ngi ka man la sngi, ka jingïeit ka long kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi. Nangta ka wan ka jingngeit, ngi donkam ïa ka jingngeit kaba skhem, khnang ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh baroh kiba wan ha ka jingim kaba man la sngi. Donkam ïa kata ka jingngeit kaba skhem khnang ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kita, ïa uta u nongshun uba long u Soitan, uba long uta u nongpynjot ïa ka jingim jong ngi, uba lah ban pynjot ïa ka jingim jong ngi. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong ruh donkam ïa ka jingkyrmen, kaba ngi ap kyrmen ba ngin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Lada ngim don ïa kata ka jingkyrmen, kumba ngi long kum kita ki briew kiba kordit tam, ong ka ktien jong U Blei, kiba kordit tam ha ka jingim jong ngi. Nalong kita kiei kiei baroh, ka ktien jong U Blei ka la kren shai ba ka jingïeit ka long kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi. Ka jingïeit ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. Ngin phai ban peit bad nga sa shisien pat na u Lukas lynnong kaba 10, dkhot kaba 25 ter ter haduh 28. Hangne ngi i ba u Jisu u phai ktien sa shisien pat ïa u riewsaid, u ong ba, to leh ïa kane, te men ïoh im. Kane ka dei ruh ka jinghikai na bynta jong ngi iwei pa iwei. Kane ka dei ka jinghikai na bynta ka jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por bad ha kane ka sngi ka mynta, khnang ba phin ïoh im. To leh ïa kane, To men ïoh im, ong u Jisu ïa uta u briew. Kumno, kaei kata kaba ngi dei ban leh? Kaba ngi dei ban leh ha kane ka por, ngi ba ngin ïeit ïa u jong u Kpa jong ngi da ka dohnud mynsiem baroh, da ka jinglah jong ngi baroh, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh. Nangta ngi donkam ruh ban ïeit ïa la jong u paramarjan kumba ngi ïeit ïa lade. Lada ngi lah ban leh ïa kane, namar ba u Jisu u ong ba ngin ïoh im, ngin ïoh im. Kane ka dei ka jinghikai, lane ka dei ka jinghikai na bynta jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por mynta. Lada ngi lah ban leh ïa kane ka hukum kaba u Jisu la hukum na bynta jong ngi, ngin ïoh im, ngin ïoh im. Khnang ba ngin ïoh im, ngi donkam ban pyndep ïa kane ka hukum, ngi donkam ban leh ïa kane ka hukum. Ha kaba kut noh jong kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, nga kwah ban buh ïa katto katne ki jingkylli ha kane ka por, khnang ba phi lah ban puson ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ha ka jingim jong phi kaba man la sngi. Kine ki jingkylli kiba nga wanrah ha kane ka por, ngam kwah ba phin jubab mynta, hynrei nga kwah ba phin buh hapoh ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, pyrkhat puson ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Hangto phi lah ne em ban jubab ïa kita ki jingkylli? Bad lada phim lah ban jubab ïa kita ki jingkylli, phai sha U Trai, phai sha U Trai, phai sha U Jisu uba long Nongpynim jong phi. Leit sha U Trai ha ka jingduwai, un sa ai ïa ka jubab na bynta ka jingim jong phi. Namar ba ka jingïeit jong kiba bun ha ki sngi ba khadduh kan sa man khriat noh, ong ka ktien jong U Blei. Kawei na ka jingkylli ba nyngkong kaba nga wanrah ïa phi ha kane ka por ka long kumne, kumno bad haduh katno ngi ïeit ïa la jong U Blei jong ngi? Kumno bad haduh katno ngi ïeit ïa la jong U Blei u jong ngi? Kane ka dei ka jingkylli kaba donkam na bynta jong phi ban puson ha la ka jong jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Nangta kaba ar pat, hato ngi sumar ne em ïa ki hukum ki jong U Blei? Hato ngi sumar ne em ïa ki hukum ki jong U Blei? Nangta kaba lai, hato ngi ïeit ne em ïa ki paramarjan? Ba saw, hato ngi ïeit ne em ïa ki para bangeit? Bad kaba san pat, hato ngi ïeit ne em ïa ki nongshun ki jong ngi? Kine ki dei ki jingkylli kiba phi donkam ïa ban puson ha ka jingim ka jong phi. Bad lada phim lah ïa ka ban jubab ïa kane ka jingkylli, lada phim lah ïa ka jubab ïa kane ka jingkylli, kynmaw ba nga ong ïa phi ha kane ka por, ka jingbymlah jong phi ban jubab ïa kane ka jingkylli namar ba phim leh ïa ka. Donkam ban phai sha U Blei, khnang ba phi lah ban leh ïa ka, khnang ba phi lah ban jubab ïa ka. Namar ba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba ka lynshai ba ha ki sngi kiba khadduh ka jingïeit ka sa man, ka jingïeit jong kiba bun kan sa nang man khriat noh, kan sa nang duna, nang duna noh, namar ba ka jingsniew ka la nang jur, ki jingeh, ki jingjynjar ki la nang jur, ki pop ki la nang jyllei, bad ki jingsniew ki la nang jyllei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la sngi. Namar kata ka daw, donkam ïa ngi kum ki bangeit ïa ka ban pule bha ïa ka ktien jong U Blei, namar ba ka ktien jong U Blei ka la hikai ïa ngi iwei pa iwei kumno ban ïaid ha kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid kum kita ki shakri jong U Trai. Ngi long kum kita, ngi wan sha kane ka pyrthei, ngi im ha kane ka pyrthei, ngi long tang ki nongshong ïing basa. Ngi long tang ki nongshong ïing basa. Kane ka jaka kaba ngi im, kane ka ïing kaba ngi sah, kam dei ka ïing permanent ka jong ngi. Ngi long tang kita ki nongphetwir na kano na kano jaka. Ha kawei ka sngi ngi leit noh nangne. Ha kawei ka sngi ngi leit noh nangne. Bad ngi donkam ïa ka ban pyrkhat haba ngi leit noh nangne, kaei kaba ngin ïoh haba ngi leit noh nangne. Kane ka jingim kaba tang shipor ha kane ka pyrthei ka dei ka jingim kaba ngin pynkhreh ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Ka dei kaba ngin pynkhreh ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te lada ngim lah ban leh ïa ka hukum ka jong U Blei, kynmaw ba ngin duh ïa kata ka jingim bymjukut. Kane ka pyrthei sngi kaba mynta ka dap tang ka jingpynshoi, kaban pynshoi na bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Te namar kata ka daw, ka donkam ba ngin long kita ki briew kiba husiar bha ïa la ka jong ka jingim, khnang ba ngin lah ban lait na kata ka jingeh baroh kiba wan ha ka jingim jong ngi man la sngi.